Kani ketika Batesi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, balawan rasha pi da ka Orange Nissan, lom so po niya Fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Kani kadai ka kenhon jong ginong syong snong naga snong walang kibaladon ya ki job card hapo ka jingalam jong uba overwell lingdo kum secretary barim jong a VEC kendong walang kabalawan ya kendo ya ginong pathai khubor haka arfunyo tarik mentau benai kala lengkot arhajar arpo ban penpau ya jing persya jong ki ya urang ba snong jong ki badia u block development officer ka soyong CNRD block halor ka jingle siliang jong ki ya ginong syong snong ka snong walang haba keren bat ginong pathai khubor uba overwell lengdo ulai thu ba hapo ka jingyalam jong u kumu secretary ka VEC kendong walang ka jing pentre ya ki scheme MGNREGA ka lolong ka bayaj bet ya irenti hnrei khindiat benai mensua nakaliang jong rong ba snong ka snong walang uba sngain sing nongbri ula ujor persya ya ki nong yalam ka VEC show video uba bisungo da ka ba kedau ya ki jing deko ha ka ba pentre kam ya ki scheme MGNREGA Hadin bala pentip ya kani syadu ka Deputy Commissioner jongka East Khasi Hills District. Kala donru ka jing let jurip ya ki jing tray, bar ka jing tokit dau BDO. Nrai shim lalap ya kino-gino ki jing teko haka ba pentray ya ki scheme. Kumta ban yo jing syai na kinong syong snong, lagi dang mon ne em ya kinong kit kambarim jongka VEC. Kala donru ka jing ya tunjuk bor da ka jing soy kerteng, bar haka ni ka jing ya soy, lakhambuon ki ba soy, bagi dang syania ya kinong kit kambarim ka VEC, hapo ka jing ya lam jong uba overwhelming do kumu secretary. Watlah kajing soy kerteng ki babuon kidang mon ya ginong yalam barim nrei hadien kata kala don pat sa kajing penrung kerteng sop haka job card sya gilong yeng ki badon sya liang jong rang ba snong rengkat kajing tip lang jong BDO uba overwhelming do ula ong bagani kajing penrung kerteng job card tang siliang kalong beain kat kum ki kendon jong ka MGNREGA i wan man percaya kene ko ha hangne na kabenta ka nakaliang jong ka wisi kinamalang man pencai kumne ka wisi kinamalang ka bala pentre la atas 6 kamdon kenu ka jing tre ka ba sya ujol lane ka bombiang ha kisnam kula letno lekat bagi kat bangi pentre kinu jing tre ki bia ide bat ka skim and artias ilong ki ba ya dek ya nanti nrei ka ba mentapat na ka hakini ki hindiat sngi ki ba mentah kalong ba ka jingtrei ki bangi la sedang bantrei kalong ba sautli ki order ki bangi la trei te kita bilang ka sisi root lum jingtap balang katolik bat sisi root lum jingtap balang Presbyterian but hopefully ki samsnian but hopefully ki samsia dan namata gini ki jingtrei ila trei ka jingtrei kala long kala buon bedap kadai be setang kendiat ban pendap gini jingtrei debat kaba sulungok kendiat kelong ba haka kalai trek ne pras na jas kendai urang ba snong nolang u la pensenge ya kene ke jing tre da ke jing thok ha u video soyong u video soyong u bala ong ba u bala kedeu hne ba lu ong ba pensenge na swa ba kini ki pet ba hne ya sudu belah hadu entah je bar haka santerek punya kendai video ulam tha ya ngi kinong kitkam jongka wisi rengkat bat ya urang ba snong ban pelong ya kene ka meeting haka khatwi terek punya kendai henrei haka sport terek punya kendai pada urang ba snong ula bathak no ya video ba ula bathak no ulong ba pensengek no ya kena kijinglang video ba bathak ini ban pensengek no ya kena kijinglang namar ba urang ba snong ula
hôn đặc hôn con và ulah khang ban pen long ya kene kecing lang haka te kumta ini kecing trai barok kila susah kot no hadu ini kisni gua mta te haka khatwe terek arja kat kendai ni kum ki nong kit kam jong ka bisi rengkat baki job ka ordar ni da kamersim ke basnokhia ni la penting no sha deputy commissioner ban pek ban tuklalam ya kene kam te hangta na kalian video haka aku terek arja kat kendai video ulah penting piang yang ini dah kajing thok rengkat bat orang bat senang ba unwan ban wan inquiry hakneka aku waiteret te lawan hakajing wan inquiry jong video haka aku waiteret katkum ki jing tray ki ba la tray hindai simlap kano kajing jual persyak ya ki kam ki ba nging la tray Henry ki pau ba kini ki kam kilong ki bayat bej enti bat kaba pau ha ka ankuri ha ka tuksngi kalong ba ya ki kalong ba rang ba snang la pen pau ya ka jing wa nong kit kam bala kat ba ka jing trei klem dau klem dak la pen sangai ki jing trei Henry ulak lalong bo ulak kwa nong kit kam ba pen ulak pen sangai no ya kene ki jing trei ba ha kene on kuriro kapau tang kata ba ki lajit no da ki we ki nong kit kam kalong ba yau Jerman lajit musketri ai yau rang ba chnang lajit mu Jerman bat ya ba dening sila lajit u sketri bat mai Henry kat kum ki dau ki ba lap bat ki ba syam na kaliang jungi ki ba kit kam tmai kit kam dari 4 khlem don ya kono ka dau Henry datang na ka dau ki jing kwa no kit kam jong ki Henry ka pau ba la chupin sange jubor ya kane kam te ha ka ba khaddo u video layakran ya kane ka jingalang ya kene inquiry jongu lai kran harum hanang te ha ka bakado video la siam ya karai ba kino ki bayo majority da ka basan ya ki ndak kino ki da ki job ka hardar ba kino ki bayo majority ken la ban pentre ya kata ka jing tre ba ai ban pen skam ya kita kinong kitkam te ha kata ka por na kalian video ro ula bu ya ka sngi ba dia ka tarik ba ya ki ta ki bayo ya ka ta san ta ka soy ban wanra ha ka arkun riu tarik benai ba khatwe ban wanra ban tip ya kita ki mano ki bayo majority te ha ka arkun riu tarik lai wanra bro alian na kalian jongi ka wisi bat na kalian urma snang te na kalian jongi ru u video la receipt ha ka atu terek bat na kalian urma snang ru la receipt ha ka atu terek te ha ka atu new terek ilio jingtip na block office ba ka wisi nilio new way job card bat na kalian urma snang lio san ko kanda job card te ka bapau hame kalong ba ha ka lai tarik pat bene bakat as nama jak kendai urang ba snong bat video kila penrung job kat sop ya kilong yeng ar bat lai teli kawe kalong yeng ar bat lai teli job kat kawe kalong yeng te hang ne ka jingle ka jong video ni pen pau ba ka de ke jingle siliang bala dadang don ketakalat bani penrung job kat biang yak takapor ke bala bo haka puru terek la dadang don kapor hadin balai umatha baro aliang henrei umatha penbantang siliang bat ke jing betha siliang ro kalalong
kalong persyak ya kaan jong kan RGS la penrung job kat jubor ar bat lai teli kwe kalong yen te kalong persyak bat kalong bean dia lada kalong punta ban perung ar bat lai balai kiwe pat kiwi long kiyo tang kwe job kat kwe kalong yen te ha ka report ke ba video ula ai siapa video ula ai siapa DC ban ra ya kata ka report te ha ka ba ula ai ula ong pen ban ba ya kata ka inquiry ke ba lawan ula ong pen ban ba kini ki jingdon jong ki jokat ula pensai ula pensisya nge ba ki jingdon jong kalong ying kalong sispa arkra bat ka jingdon jong ka jokat kalong sispa kha te hangne kapau ya ka jing laptop jong u bat kapau ba mene sedin kalong ba la ka jing poem tu kalong hadu sispa sampua baro aliang te hangne pat kapau tang sispa kha te hangne ka de ki jing laptop ka jong ul ni la ban kedau na mar ba ka de ka ba ngilap hangne ka kamlong ka basisya bat ka tum ke jing don jong ki list ki ba la don hangne ki list ki ber mile yo hi na ka block office na ka post support te kalong ka kamlong ka ba ya de bat ka jing le jong u te bat ha ka santarik mene bakat arpat de hang tu ngi iba ka majority ke de sengi kinong kit kam rem ya ka santarik mene bakat arpat de u video ul ai pen ban ya ka probar ya kinong kit kam kibat mai te ganero kalong ka e ke bas ngolongo ya ni kum ki nong kit kam kalong persat te bat bat na kaliang jongi ngim suhap ya kane ka ba video ula ai ban ai probar ya kinong kit kam batmai ni la ai ya ke jing tho bat ki jing ujor persya ha khmat office jong deputy commissioner ha ka arpotulik mene kadar ban ujor persya ya kane ke jing ai approve jong u DC ya kane ka kam namar ba kilong ki bom mi hap bat ke yak ke bangi mi lam isyam te ha ka khat sau tret bune kong u video ula hon yanga ula berngam yanga ula ong ba sngobha ban IT no ya ki kot kislah lada phim IT ngam ngan hap ai de ke RP te kum kene ka jat jing long ka ba ni pau ni i ni sngo te kat kum ki kinja besar ya ka ba ki de ban senang ban kentu yang ni henrei ki pen pau pen ban da ki kintin ki ba berngam yang ni te ni kum ki baret ki baria henrei ni sngo si ya kane ka ya kini ki benta ki ba nilai sngo te bat ha ka jui marbut kesni kalong ba haka khatsan tarik pade benai ba benai kong arja phau u la phun biang yanga u la ong ba sobha ban hap ban pendap biang mapi ya kene ki jing trei namar ba ngala wat benia ngala wat benia ngala pe benia ba ngam sudai ya kene ki jing trei ba bila pendap mapi ba ka jing trei kala dei sabandap ba ka pisaru wat sitengkaru ka bay material ngim sim lapat yo te ka jing tre pat de ngila jandap te u video uang bangam sudai pen ha pendap himapi ya ka jing tre bat pin sedano bat ben sawan ban pen bet ha ka snibar ka ba hap ha ka artrep te ha kata ka bor ya ka bangi ngila lek ngila ya kran ha bat video ngi ong ba yo la sena kaliang jongki kim sya na yang ni ba ngim petre mangi uang la da kim sya ngaru ngam sya na mar ba ka hok kan te ki jongpi te bila bersama pi bila tet bila tet bila petre ba pi te pendap pi ke tu ke jing tre
ba nang ta kin sedang kiwe lada kin sedang kiwe lada ka kawan ko dipang uang ba pentre na mapi tang hadin news ni pat uang ba pendap na maki te kalong ka ka jing kalan jong une u opsar ya kabangi ni le yo mat ba ya ki jing ha kane ka por kane ki sngi ki ba menta te bat ya kita baro kamdei tang kabangi ni suwan hang ne ya kaba ni kaban ya thok ya kine ki baro ki bangi tran video handre ni dan bat ya ka record ki bangi le yo ban record na ka benta ka jing kran ni bat video te tang ha ka jing le siliang ke jong une video ka ya ki ka jing le siliang khmat ke jong une video ya ki nong lam snong nong alang u bat ki pat ba ki babun kila ki la duk belano kum menta kumba menta la kumba sidang senami ye Henry bapli tang nakabenta ke jingle jong ki katu ke nengut Henry kala wanra pade ya ke jingdu bela jong ki pat ba